Te paralok ba ïeit, ha kiwei pat ki por ngan sa pyrshang ban upload ne ban thep ïa ki video kiba ïadei bad ki jingbatai ha kaba ïadei kumno ban shna YouTube channel, ban kamai pisa, ban monetize bad kumta ter ter. Te khnang ba phin ym miss ïa kine ki video kiba ngan sa thep hadien, lada don na phi ki paralok ki bym pat dep ban subscribe ïa kane ka YouTube channel ka jong nga, ïa subscribe noh mynta ïa kane ka channel Banker Kharkongor u Kaitor. Khublei phi baroh ki paralok kiba ïeit, ki hep ki barit, ki samla, ki longkmie, ki longkpa kiba ju ïa sngewtynnat ban peit ïa kane ka YouTube channel Banker Kharkongor u Kaitor. Nga kyrmen ba phi ïa shait ïa khlaiñ bha, bad ngi kyrmen skhem ruh ba shisien ka sngi ngin lait noh na une u corona uba la pynjynjar pynsaja. Te paralok ba ïeit, ha kane ka kynti ba mynta ngam don jingrwai ne video ei ei ban upload. Mynta ka sngi nga shu wan donkam shane shapoh Mawsynram, hangne hapoh office jong BDO Mawsynram Block. Te nga shu ryngkai da kane ka video. Mo, phin shu ïa peit kai kaei kaba don ha kine ki sawdong sawkun jong kane ka jaka hangne ha Mawsynram, marjan bad kane ka, mo, ha kane ka sawdong sawkun jong kane ka office BDO Mawsynram Block. Ka um ba tuid jing-i kynjai, i kshaid barit ba noh rymphai. Tip kiei kine ki barit barit ba don hapoh um, paralok peit. Hangne phi ïohi ruh ïa i khynnah ba dang khwai. Tip i khwai dohthli ne sha lynnai. Kyrteng kumno? Kyrteng? Frankie Nongsiej. Frankie Nongsiej? Phi sah Mawsynram dong aiu? Dong. Mawbidang. Ha? Mawsynram. Mawsynram? Phi khwai phi ai, phi sih khwai da uei? Da uwi. Da uwi. Katno tylli la ïoh? San. San. Dohthlui ne sha lynnai? Lynnai. Oh, dohthlui. Dohthlui. Hangno te ba la ïoh? Tiki. Pyni. Tiew mo? Ne baroh la ïoh ki buheh. Ïoh ki buheh ruh? Tiew dohthlui mo? Khot dohthlui mo? Phin leh kumno ne dohthlui shibit ha ïing? Ïa bam. Sdieh ne phin phon ne? Ïa bam. Phi shet kumno? Ïa shet sboh ki, shet kylla. Shet sboh, shet kylla. Bam lang bad shi para, bad i mei. Bam marwei ne? Ha? Ha, ai ha ita, ïa wan khwai bad i mei kai. Oh, wan khwai, wan khwai bad i mei. Nin ïoh bon dia. Mynnin ïoh bon. Ïoh bon. Ïoh jen shitiang dabor. Shitiang dabor mynnin. Ush. Lait mo? Langat. Langat, langat, langat. Dohthlui. Oi. Oi. Nin ba ïa ïoh kan ïoh dohthlui bra. Ïoh ba. Ajen sauta lait noh buheh uwei. Lait noh buheh uwei. Wan khwai sha ai. Sha ai wan khwai. Wan khwai te i Mawsing. Te i Mawsing? Mawsing te ha ai. Mawsing? Ha ai don kata Mawsing? Te ha niang tu ka, ba tu ka bu ai, bu wan kali ai, bu khun. Tu bu lei sasar. Tu ka khun ka tiew, len tiew, len sorok thnoi. To ka khun ka tiew. Ta ka don tu pok ni ka um. Ti sha pok, pok ai. Khot Mawsing. Kham bun shata Mawsing. Ki bon da thlui be. Ya khoi sa kai te ye wan bon ta da thlui khon dia. Bun tang da thlui khon mo. Ka di dang khong dia chong, chong da thlui he kan mo. Chong nga da thlui he i pynga jelak jelak. Kong ka dut i ngat. Ngat da thlui sa. Sultan. Laita. Laita sota bu he la lait. La. To, don bok. Poi dia la ngat dok thlui nga. Mo syn poi la ngat mo. Don bok ban ïoh shibun shibun mo. Sa shet bha mo shibit. Chadeo. Chadeo. Ïa kynduh ruh ïa ine i khynnah. Phi kyrteng kumno? Oh. Ine i khynnah i lehraiñ, ine i miaw pa i lehraiñ, em lehraiñ. Ine i miaw kyrteng kumno? I miaw wi ne i miaw wa? Iba i khaiñ, iba ktra. I kyrteng kumno? Kyrteng me ba la pek met sini. Phi sah ha Mawsynram dong aïu? Dong Niang. Dong Niang. Phi pule klas aïu? Klas 2. Klas 2. Ha skul aïu phi leit? Ha primary. Ha skul aïu? Primary. Apa? Pres? Presbyterian. Presbyterian. Mawsynram. Ine i miaw jong phi ba kyrteng kumno? Hangne phi lah ban ïohi ruh ïa ki mawbynna kiba i shongkun, ïa itynnad bha. Paralok ba ïeit, hangne phin ïohi ruh ïa ki maw kiba rit, kiba heh, kiba khraw. To, ngin ïa pyrshang selfie noh. Markhap bad kine ki maw mo kawei. Itynnad ym itynnad, paralok ba ïeit. To, dei shong noh hangne maw tok. To, ngin shon selfie noh kawei, itynnad ne em. Nangne phi lah ban ïohi ïa katai ka ïing mane bad ïa ki katto katne tylli ki ïing ba don ha kane ka thaiñ Mawsynram. Ha kane ka jaka ba nga ïeng mynta. Ïohi ruh ïa ki blang kiba ïa ïaid, kiba ïa bam phlang. Phi ïohi ruh ïa u sniang uba thiah ha jingkhang. Don ruh ki eit masi, don ruh ki eit blang. Paralok ba ïeit, ngi hangne ki ïa tih. Te ki ïa tih ïa kaei, te kine ki lini ba. Ei ba. Ngi hangne ki ïa tih ïa kine ki. Mo kine ki phlang hangne phi mut ban ïa thung ei ei na kumno ne? Em, kine te ba kyntur ka sniang. Oh, kyntur ka sniang. Peit paralok ba ïeit. Kane kam dei ba ïa tih ki briew. Kane ka jaka dei ba kyntur ka sniang. Shi kyntur da kaei? Kjat da kaei ne kyntur? Kyntur, kyntur. Da ka shyntur mo. Peit paralok ba ïeit ka jingkhlaiñ ka sniang. Ka kyntur kat ïa kane ka phlang, ka ïalah da ka shyntur. Ki khynnah ki ïa jngi ki ïa sum. Bum, bum, bum. Paralok ba ïeit, sha kane ruh ka jaka don kine ki jait syntiew kiba mih bha. Tip phi ïa khot kyrteng kumno ïa kine ki jait syntiew, paralok ba ïeit? Peit. Itynnad bha. Te nga ju ïohi ruh ba ju don kiba ju ïadei shatei shapoh sor Shillong bad sha kiwei kiwei ki jaka. Ki ju ïasong kumne shibun shibun tylli mo. Ki shait ïadei, tip katno tyngka ki ju ïadei namar ngam pat ju kylli, ngam pat tip. Bad ïa ka kyrteng jong une u syntiew ruh ngam tip namar ba nga peit briew shane shajan ruh ym don ba ngan kylli. Te batai noh ma phi nangto kiba peit ïa kane ka channel. Phi shait ïakhot kumno ïa une. Namar u bun bha shane. Paralok ba ïeit, nga la dep ïa ki jingdonkam jong nga hangne hapoh Mawsynram Block, te mynta ngan leit phai noh shapoh Shillong. Te kito khyndiat ki long ki video kiba nga la ïoh ban ring ha sawdong sawkun jong kane ka jaka marjan bad kane ka office Mawsynram Block. Te paralok ba ïeit, ha kiwei pat ki por ngan sa pyrshang ban upload ne ban thep ïa ki video kiba ïadei bad ki jingbatai ha kaba ïadei kumno ban shna YouTube channel, ban kamai pisa, ban monetize bad kumta ter ter. Te khnang ba phin ym miss ïa kine ki video kiba ngan sa thep hadien, lada don na phi ki paralok ki bym pat dep ban subscribe ïa kane ka YouTube channel ka jong nga, ïa subscribe noh mynta ïa kane ka channel Banker Kharkongor u Kaitor. Te haduh ba ngin ïashem biang pat ha kawei ka por, khublei shibun ïa phi baroh ïa ka por ba kordor ka jong phi.